ki khubor ka Batisi TV lawan ra shapi da ka Orange Nissan Lumso pho near Fire Brigade Shillong kum shibenta banang pen scam ya ka jinglong try jong ke hima ya ki jaka puta haswa ba ka jing thmu ban yepen baitput hapdeng ke jilla Meghalaya bat ke jilla Assam ka border committee jong ka Khasi Hills Autonomous District Council haga khat artrik ubna risau arajar arpuai kala lumni ki pajba jong ki south liki hima ki baha hapo upurusam jong ka West Khasi Hills District ki badan haga than khaput bat ka jilla Assam Hagani ka jingelang gawala penlong ha office jong deputy commissioner Hanong Ston le don langru chief executive member jong ka district council uba Tito Starwell Khan u executive member uba pajagatanat elaka uba Jambor War u MDC jong ka Ramrai constituency uba Bajap Pengrob nang tadi ki nongelam jong ki south ki hima ki bakintop ya ki hima Riangse ka hima Nonglang ka hima Jerngam bat ka hima Nongmensau Jingelang tang hasilong kabaya tinduk tang ki member na kalian jong di komiti tingin pat yo kan dulu ke meeting sisin dulu baki ni create no sosial de hakani ka sedang pemerintah pat i latho city sekini bakin submit ya ki dokumen ya ki nu ki kot kisla ki map ki ki bede pat uput usam jong kini ki shnong ki hima ki bahap apo ka border ka jungi kumopitip di dan south lagi hima ki badai hapo kenika Khan West Kasir kata kenika hima Jerngam ka Nongman South Inship nang ta ka Siangsi nang ta bat ka Nonglang kini di south lagi hima ki bahap hapo ka impet ke junging ke district council but he don't do ki shnong ki bahap hapo kenika kabangi ong kata ka area of differences lani ka badan ha kata ka jingya kaja kaput bat ka donru kisno min ki bahap hakini ki jaka hakini hima ki bahap ru ha ka jingsya kentur put mo ka isuko ka mon kadan mo ki don ki jingya ki ba ki priu ki jungi ha border ki kendu sibun dina ta kadau na luar bagi la yo ikini ki kot kisla ki documents ki ba la submit da kini hima singi ngimpat sugun tinggi dah kuat bani penduduk markman dah jinglar rangkat jumki member jumki komiti adu ibai seman ini ba jambor iba bajok belong dekat besit ham jumki komiti ba kiwi member di bagi semla bani poilang ni por di iwan bani penduduk markman bani kitri no sosial ba ka bas otana kalong ba niyo ya ke jinga trelang ke jumki niyo ya ka cooperation ke jumki agaba kila summit ikut Islam pat kindang yai summit ru ikut Islam maka wei ka bangi kwa ban keren na kapasya ko bala keren da hi amne ba uput usam jungi de uput usam jongi hima mo bat ni kaput kasam jong ka district council kare kaput usam ubangi pensong ngawim kat kum uput usam jongi hima dina ta kadau ka jingi keren pendek put jong ka sarkaru kade banlong kat kum iput usam jongi di hima kata di kanong rem ka jongi debat perskan dia kata i lumi ikut Islam pat min sesumet ya kenika dokumen kenika report kaba kami ke boundary committee kan penkret balakum no hapo jong ne banai min sa IT kenika dokumen hak sarkar nang baka jingya keren put kejong ti pa jong ti ki arti di government kabut ke sarkar Meghalaya ba sarkar Assam ki haban BS ki haban sngap ya ka ba ka recommend kenika hima kila pendiang tegi dang dan setangkat tu kan tegi mama ba empala pendiang dang dunan dia den rekum ka kani ka hima Riangsi itu kalau pen pausha kana kalian jungki kila ada semel maro ki dokumen tu dan bat haka hima Riangsi lada ngambaklah kam dadon kata jinge kaja kapun den re le se kla bandon kat tu kan ni bat kisnong ki ba le se ki suyo jing mentoi na Assam ki poi sha Assam de bat ka we ka jing ka bangi ngilap bangi so mat mat kan kalong ba ki don ki ni ki nong song snong ha ki ki border ki badon ne ki artli ki epek de kan ni ka we ka ba ka sarkar ka hapat sip tiaba kamla banlong ba unong song snong undon artli ki epek lani un ship jing mentoi na ki artli ki jela di don be tangko ke jela ke hoi ku mangala ong menne ba ya kan ke bentang ni nampak ya keren mentang ni se keren adir bat kacing kapas no tenar kalong bahan ni isnong border ni tu suku ba
Kidon ru kini ki parlok ki juni ki parlok garu ki ba syong basah ki ba ki bun ki snong ono la bun daki mo la bun pat daki ti ri kiru ki pen pau bai ba ki don ga jing syania ka baskam ba ki kwa bai bandon hau put usam jong ki hima ki ba ha po ngap dia ka e ka ba ngi somet kamu kam ngap dia ka e ka ba ki pai ba ki somet kai mot ki hema ki somet ngi bes be lo ta tadi kami abuse ke jom ni kiri abuse jom kini ki klik nos kita namar kitip ke jaka po meglea kami ke jaka jom sarkar ke jaka ke jom pat ba ke jaka ke jom klik nos siar ke jaka ke jom ima ke jaka ke jom ikor tigi di ban snap kan ya ke ba kini kino pat kindo try kindo ki pensan lagi ki pensisya dia kurus da kajingnya keren nabro arliam kelong kajingnya keren ke ba kaba khuit mensim kaba mdan da kanono kajing raha la ni kajing kwa jubor la ni kajing la kanono kaba dan kajing mut arsap kumba om mengitin kasi kamu kajing yang keren ikan bed pi ngi yang kalau rem syabat pi sisa ya kajing kam kajungi ya kanong rem kajungi kaba arpat ngin sawan ni gitu ki kriteria la ni gitu ki nongrem ki baka sarkar kabu apre ka sarkar melia ba sarkar sam kum kata ka jing bomman de fitai snong jogi nong snong la da kiman ban sa sam ki man ban se melia kum kata ka give anti polisi kita ka wan hadir dei ka bakon kan kalong kan nongrem kan ini akran halo ga e ka nongrem ka nongrem ka jungi kalong ni pensan ya ka jing kam ka jungi ya ki jaka puta kata ka de ka nongrem